Kadang sini pakanya kata kalong bagi tip ketengkum ka moral argument. Ka moral argument. Lani yung ka ontological argument. Te kawai hi na ki jing kendu jing bah bagi scientist ne ki atheist ki kendu bah kane kawai. Kila ban tainya, kila ban ya puson, kila ban ya debate Jepang ki AK berkot ki bolong syabas, ban ki met beneng tang bah kane kawai pe kimla ban juba. Ini. Lara kini ki baro ki sujaring khat na kata ka jing betai. Lara mengingi suwan long hi tu klemu belai. Ini. Balai ka jing suniu kada. Balai ka jing bha kada. Nang no kami kini ka jing bha, ba kini ka jing suniu. Te ka jing don. Jong ka jing suniu, jong ka jing bha kalong ka saki ka ba krau bha. Ka ba Krisyan ya ka jing don ka jong belai. Ka jing don jong ka jing suniu bo ka jing bha kalong ka saki ka ba krau bha ka ba Krisyan ni ka ya ka jing don ka jong belai. Namar balada na do basdang umdan jing bha umdan jing suniu. Te hadu mentaro ka di bersakut sakum takum ju. Bat kamdon jing mento eru yengi benginya keren benginya tai cipang ka babha ka basni. Kamdon jing mento re bengi lek ban yalap nani bengi lek ban ya kun nakabenta ban yo ke babha. Bat ban ban ya kun ban pensitom nam ta ke ba lek kam sni. Barabor hi ka judon be. Kata ka jinga tai nya kata ka jinga kerja. Pedeng ki brio cipang ka babha bat basni khamtam le pedeng ki bangai bat ki pedeng bangai. Bat babun pedeng joki ki ong ba. Kamdan kata ka absolute truth. Kamdan kata ka jing baha ka bahalo tabe. Kamdan kata ka hukum ni kata ka jing thau ka bahalo tabe. Takadaw kay ba perkhat ba pi kalong ka badai. Kay phat manga kalong ka badai. Lara hapi ka sniu, ni hanga kalong badai. Kam nile ka biang be. Namar blay namar banaru basdang hi dingi puliti bnya ka jing baha ka jing sniu ka ditang ka jing thau ka jing brio. De mangi hi ki ba pelong ye ka. Kiba say ye ka seba kiba thau ka te pila ban thau ka ba pimon. Takadaw sami ini jadi kia do di bet nilai dah hau nong buai ombe kadai ke babah dah penyak beri do penyak bet dah bamsap bet dah tu bet mablai namar ba mentangi la shim be haladi bangi la thau ya tak jing bha ya tak jing sniu kat kum ka bot atum ka jing tip ladi kadang ngile ba man kan takada ka perthai ka salong kum ni ka bangi long ta mablai namar bangi la kentat no ya ka jing don jung taka absolute truth absolute moral truth takada ka sami ka jing ka ja lakalong haying ani lakalong haka jakatrei sipang kajinya kaja hapdeng kibriu sipang kababha basni balik mami ada kadai kababakla balik mangate kababede kabade kalok ongum tai lok om tai kalok mai di try ong tai nong trei kono klai trangi kono iwi hala kajong jing perkat hala kajong ka jing sotu bakam tam le ngi bawat ki kristano kilalong gumta kila klet no ya kini ka ya tau blei bolong tau jing thau jong ta ka jing bhai bar khoi bikas tang man pension nong rimhi ya ta ka jing bhai jisni kot kom jing start di sempang ladi kana blei ya bola thau ngi tip ne o thai tang ming long jing thau ba im basta ne la thau ngi ming la ban sempang ya ka ya ka ba bha bat ka basni kada ka wei ni ki jing long jong ka dur ka jong blei ka ba ngi don hadu menta ka de gani kadai ka jing start ka jing sempang jing sempang ka babha bak basmi umdai ka mon umdai ka jing sngau umdai ka bor umdai ka jing start namar ki marat ki don ni kata umarat ula banjit la ka jong ka mon udon la ka jong ka jing sngau marat udon ka jing start utip usu tu hoi du kham duna ban ngi udon ka jing start ne ka ni ka wei pat ni su tu hi ba di tang ki buri ki bala ban ji dai publik tang ki buri ki bala ban liu ki bala ma su tu ka babha ba de ka ba basni ta kan ke ka ba ngi blei la bu la ai ngi men ba la thau ngi ke de na ta ka daw kan song ba na mar ba ka don ye ni ka jing start chapang ka jing bhab ka jing sniu ta ka daw ngim la ben yo e ka la da ngi shuwan jalong he kum tu lem da don blei ye ka ngi piskem na ka kitab Genesis kulong ba la balai ka ba puar ong ni utrai bo blei la ong hakmi ubri lawan longkum uwai nangi ubri lawan longkum uwai nangi kat bentip ye ka babha bat ka basni lawan long kum win kum mangi mablay la tip ya ka babha bat ka basni de haju por tho tak siti si nong room kal nong baar bakat kesan ukran ne spanga jingi tip lem
Kajing tip lem ka ba don hapo jong brio. Kanir de ka wei ka ba pen bena, ka ba pen shisha. Ya kajing don ka jong blai. Ha ka ba kila ya pen i ya kajing le ka jong kata ka hukum bala sya bagi donut jongki. Kajing tip lem jongki ru ka plasai ringkat bat ka jing perkat jongki. Marker yang perlok hi ke mudui leni kedia sa pengkesan yaki. Po ni wong ba kibri ki bam don ka hukum, kibri ki bam don ka keting jong blai. Hendai po blai la tho ya ka hukum ha ha ka donut ka jongki. Takadau ki salak ban bisha ki satip kanu ka ba kanu ka ba basni. Te nong nu ki yo e tu. Polom nu wong dik de ba blai hi labu iki. De blai hi ba labu ya kata ka hukum po dia bikin sutu bikin tip sipang kita ki baro. Te susyuru pol ban syu nak nong meningkong ka bar kuai ong ba namar ha ba kila tip yo blai. Hani kim sim la punan burom yo blai kum blai. Limne kim sim la ai Hendrik kila man thalano haki jingmut jiperkat joki kumta la pensunia thiawi ka donut joki. Ngingi tip sipang ka babha bar ko sniu. Namar bala bu ingi de ya kata ke jing tip da wai da blai. Hendrai mangipat ke bejang ile elang no. Lo mandang ila tip ka babha hendai ngi pensunia thiaw no ila ka jong godon. Ngilep no ngi pensunia thiaw nam long hawir kom ngi syukur no daladi. Ye dah ka bangi le men klet dah ka bangi le men le bit le bam tip ya ke babha bari ke basni tak ada ki bri unik si mata ki le pop kat baki mon ki le pop kumba ublai umdan kumba ublai umdan kitip ba ublai udan tang ba ki le pat dah kata ka jingkermen ba ublai un klet ya ke ba ki le ba ublai unum pet ya ke ba ki le ba ublai unum syok sngo ya ke ba ki kret kata re baki ki le tak ada lada nginget yang nginget tip nem ublai udan nak jing im jing tandai ka jing kelip kalau ngata hatu ka jing don ka jing ublai ka jing im jungi kan ora jing kelan hatu ka jing im jungi ka pen ine bangi im ha kata ka rukom ba ngi pen pau je ka perthai ba ublai udan ka jing long ji ba ublai udan ha ka im lang sa lang ka jungi ublai udan ka kenhun ka jungi kara bu ka jing kelip ublai ba ka im lang sa lang ni sa du bor kan ni balai ka sa roy kan ni ka jing start ka sa roy kan ni ka jing sni ka jing shirkai tim nem nomor ngila jangan nak play mar ngim pediang syu dak kata ngim im syu dak kata kom perkat perdanya dak kata jing shepting ne dak kata jing so shepting buram bau blay udon bat habau blay udon kemo uyi ilut ya ke barok bangile bo uyi snau lut ya ke barok bangi keren utip lut ya ke bangi perkat bat ke bangi ni burik te kum juru ha ka jing long ka jing im ka jingi kum ki krista no Dengan keren ndai tang sepagi ki basniu ne wat apa deng ki jing kendu jing syam dak jing im jungi ru kene larangi pediang tip nem ba ublei udon nak jing im jungi nginem kuslai habangi don apa deng jing e ka jing jenja anuksa apa ka bible dan sibung kenuksa di habangi pet ya Daniel apa busak bread syekran kising oh ngam kuslai mau blai marba utrai derengkat banga haba ki laingut ki perlok Daniel syak bread ataka krem ka ding kim kuslai Kim Shepti ma blai kitip bau blai udan. Kim yu kata makidon kata ka jingit bau blai udan. Terdau Norway Islam abau tho tu Islam arpulai mnu ba tada ngiyat mengenaling ba ka tem jaga serniu jaga jingya bro. Oh nganam Shepti. Medan ringkat mnu bat nga. Ublai udan na ka jinglong ji. Ublai udan. Ka jing e ba syabar ki kaan ki pin bena. Ka e jinglong ba syapo jingiru ka pin bena. Dan ka bangi haban pediang ya kata benta. Nyaban kongu ya kata. Nyaban ui ya kata. Nyaban shim ya kata. Nyaban imru kata rukom hi bau blai udan. Habangi im nak kata rukom dai bau blai udan be tak jenong ji im jingi manak si manak apa. Kan ora ka jing kelak bak tawa. Ha ka jenong ji im jupi. Kan ora ka jing kelak bak tawa. But ka Bible lu ko ong ba datang arun ke jat brio ki ba kentat bagi ba ben ya ka jing dan ka jumblai. Wei du biet ini mde tu ba udan jing duna ba pang hane biet mo de ba biang hi ka je biang ji perkat ko ma kom pi hi tamau khamlong kale hindit
Mablay na marba ushimi kirai kiba long persya ya kiba day long persya kiba bah long bi hadu ba pa dewe de uri baman uri suniu kini bro arngot ki brio kiba nyoben kiba kentat tela dangi hingi pengi lada kibri hiki ong ba blem don mula bende we na pedeng takada we ni kinong thokot apologies puteng uravi sakarai wong ni wong ba. The atheist problem is not an intellectual problem. It is a moral problem. Kajing jongki bam ngai belai umdai namar kajing bam so thu jongki henre namar ba kajing ban pediang ya ke babha ke besni. Namar ba kita ngasih pediang bau belai udon kapelong ki bakin haban penrit jadi ban haban ajing ke. Kapelong ki bakin num yo ban le ni ban pen hun ya kata kajing kwa ajuki kat bakimot. Nama belai namar ba haba kita ngasih pediang bau belai udon kindon sibun ke bau belai udon watle kata de kau te banyak ka ba mat ikai berkhot ka bahai bang ngai kini bang pediang ba ublei umdan lada ublei umdan ngalak balik kat bang amat ngalak balik kat bang amat mungkin ba khang nga umdan nu balan bisyar nga umdan nu balan penrem nga ngalak balik kat bang amat piru wat penrem nga ngaro kanum penrem pi kata de ka wei ki kada ni kisigi por mentaro dinam ki brio lalu ki banget ni ki banget ulang ki kestano dinam ki im ke jing im da kata ka rukom ki pediang bau blei udon tang ba ka jing im juki pat ki im da kata ka rukom bau blei udon ki tip bagi haban a jing ken cha blei ne ki ayap no tang ba ki im ki kata ka jing im ki le ki kata ka jing im ke ki le melak si kum ba kim dan kam na jing ba ke balong ba ma kalong ba kalong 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 syirkai kalong sarong untuk tata ba kalau awan nuk dengar kom dapat kat ibang balasya lalu beli pangan jiken deh kin kentat yang bengam dan kaman aja kalau kita kaji sarong kalau ada hidup kata bakin orang bamel mem dan hok apa hidup tahu pun de kata ada kewe ke bama bak bashir kai ba de kum ka balang kum ki banget ni ha bersotu ba ni kewe pitem ha bangin apa diang ya kajing don ka jublei ini bangin apa diang kajing don jublei kajing sotu ka jongi kum ki banget kadai banang kam klan jusu kadai banang kam yo bor jusu baju kepo kadai bandang pen keladur jusu ka jing mujungi kadai ban pelong hi bangin le ya ki ba ublei kuwa i bangin le kadai ban pelong hi bangin pet jinga no na kita ki ba ublei kuwa i bangin le baju kepo kadai ban pelong ya ka jing ji bakan long ka ba per tam na baro ki beri ki ba syong saudong jungi namar belai namar bah bangin pediang ya ka jing don ka jung belai bat habangi tebe syau belai ban wat yo belai ya utau belai bang ngimi bang ngimla bang keta bahaju ka poro yo ba utau belai ba ngingi it bang shifting ka pelong ken jengi bangin layu bangin kundon burom yo tau belai jingi dak tak dak tak jinglong ji